Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Uwe ubri ubala syakem halor ke jingken no ba ulat ho persya yu menteri rangba ke jella u Konrad ki sangma dagi Kyntien ki bomlong ulayo jamin no na ke Meghalaya High Court hagas ngi pale harengkat ki kendon ya kene karai ka High Court kala ai halor ke jing mudui ka kurim jongta ubala syakem uni ubri ula syakem hapo ki kendon chispa arphobi bat sanspa anreu IPC bat kendon khatlai joka Unlawful Activities Prevention Act ha kabedai bat ka jing ujor bala penrong hat hanat sardar u muktiar jong ka kurem jong utei ubala syakem ula pen pau ba uni ubri ula syakem haki pulen ha ka khat hendreu tare unailar arhajar apawar hadien ka jing ujor bala ai de we inspector bala tip kerteng kum uke thapa ka jingkem ye u kalong halor ki artli ki jingken tho a Facebook ha ka khat san tare unailar arhajar apawar ki bathau persya yau menteri rangba ka jella bat ka wei nakita ki jingtho kalong Hnlc should kill him ka Hnlc kadai ban penyap yau la keno ba ka tai ke jingken tho kadai ka jing sala ban penthun ya ka jing kranya sok Hapdeng ka sorkar Meghalaya bat ka Hnlc nadu bau syakem bat hadu menta utei ubri uladan hapatok lasan poprasngi u muktiar ula pen pau ba utei ubala syakem udei unong nyak kali bat ula trai bala nyak kali bat we ubriu bat namar kata 4 judan kanu ka daksniu persya ya u lani 4 shemla danti bat kanu ka seng bean ha jella kata ka jing tho ha Facebook u muktiar ulaong ba ka dei ka bala tho Hapdeng ka Jingbuaid Kyiad bat namar kata kam dei ka ba tho khnang ni da ka jingtem ula ongru ba utei ubri udei uba kamai tang marwei na kabanta ka yeng kasem bat namar kata lada yo jamin kalong yeng longsem jong u kanya kendu jinge shusho muktiar ula ongru balada utei uba syakem yo jamin kongu yaki kendon ki ba ka yeng bishar kanbu bodon ai ka jinga trailang bat ki pulen ha ka jing token namar kata lakir pat yaki yeng bishar bakan ai jamin yau Henry Nakaliang Additional Advocate General ubala mikmat nakabenta ka sorkar ula persya ya kate ka jingkerpan ban pelat jamin ya utei ubriu bat ula ong balawan ra ya ka case diary halor ka jing syakem jong utei ubriu habalapet ya ka case diary bat ya kita ki jingken tho ha Facebook kapau ba ula ken tho khnang bat da ka jingtem bat kam dei satia ba ula don Hapdeng ka Jingbuaid Kyiad Hagasmi baula syakem ya utei ubreu la yalam sya civil hospital Shillong ban syapet benya haki doktor bat la syem baula dikyan la syem ba udan Hapdeng ka met ka bakot bakhya Henry ki doktor kila ai jingmon ba udei ban ya kendo ye kinong sumar ban yo jingarap halor ka jinglong jingman ka jingmot jing perkhat jong u ka jing tho jong utei ubreu ka pen pauru baula dan Hapdeng ka Jingbuaid Kyiad bat ula dan tang marwei haying ha kapor baula sedang ban le Facebook Henry ula kam ba shem laken mau la ula tho ai ne em ha Facebook Henry ka yung bishar kala ong ba kane ka dei ka benta jong ki pulen ban token bat kila ban pendep ye ki jingdon kam baro bat ban aya ka kaipot halor kane kat kum ki kendon hadien ba ka yung bishar kala penchong nongrem ya ki aka kala pen bena ban ai jamin ya utei ubala syakem harengkat ki kendon bat kala ai hukum badai ban pelat ya una patong ki kendon ba ka yang bishar kalabu kilong ba dei satya ban petri lani ban penduk pendam ya ki sabun bat udai ban let mi hakmat upulen batoken hakopor badan kam ba dei ban pet na India claim da yo Jingbuaid shwa na ka yang bishar bat ban siu ya ka personal bond ka ba arphawajar tingka bat dei ban don arngut kinong ba khli